Ki nongshong dukan madan ha ka thaiñ Khyndailad ha ka 22 tarik Naiwieng ki la tur paidbah sha ka ophis jong ka Shillong Municipal Board SMB ban pynpaw pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban pynkynriah ïa ki na kane ka jaka. Kine ki nongdie madan ki la ïaid paidbah naduh Khyndailad sha ka ophis treikam ka Shillong Municipal Board SMB ban pan jingpynshai na u CEO ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu pynkynriah jong ka sorkar. Na ka liang ka sorkar naduh kine ki bnai kiba la dep ka la pynbna ba kan pynkynriah noh ïa baroh ki nongdie madan kiba don kumba 200 ngut na Khyndailad hapoh u bnai Naiwieng, namar ka jingthmu ban pynlong ïa ka Khyndailad ka jaka ïaid kjat jong ki paidbah nongleit nongwan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka President ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, Kong Biolin Pyrtuh, ka la ong ba ka kynhun jong ki ka la ïakynduh ïa u Executive Engineer ka SMB u Bah FB Chyne ban pan jingshai halor ka jingkren jong u Myntri ka tnat Tourism u Bah Paul Lyngdoh ba ka sorkar ka la pynkhreh nadong shadong ban pynkynriah noh ïa ki nongshong die madan kiba shong dukan naduh na ka thaiñ Motphran shaduh Khyndailad hapoh ka 24 tarik Naiwieng. U Myntri u la pynmih ïa kane ka jingkren wat la u tip bha ba ka don ka komiti ïa kaba la thaw ban khmih bniah halor kane ka phang, ha kaba ki nongshong dukan madan ruh ki dei ki dkhot ha kane ka komiti. Ngi kwah ruh ïa u ba un tip ba lada u Bah Paul u kwah ban long u nongshong dukan madan, ngi pdiang ïa u ban wan. Ngin jin da la kmen eh ban pyllait jaka lem na ka bynta jong u, ka la ong. Haba pynpaw ba ki nongshong dukan madan ruh ki tip ïa ka aiñ, ka Kong Biolin ka la ong ba une u Myntri u la dei ban kiar ïa lade na ka jingkren ka bym don jingkitkhlieh, namar ba ma u hi um shym la lah leh ei ei halor kane ka phang. Kumta ruh ki nongshong dukan madan kim dei ban sheptieng hynrei ban shaniah ha ngi kiba dei ki dkhot ka komiti, namar ngin sa rai halor ki jaka ban pynlong ki jaka shong dukan madan. Ngi kyntu ïa baroh ki nongshong dukan madan ba kin leit phai biang sha la ki jong ki jaka die ban bteng ïa la ki kam ki jam, ka la bynrap. Na ka liang u Myntri u la pyntip dang shen ba ka sorkar ka la dep ban ithuh ïa ki lai tylli ki jaka ha Khyndailad ban ai jaka shong dukan madan bad kine ki kynthup hapoh ka building jong ka MTC bad ka MUDA. Haba kylli, ka President ka seng ka la ïathuh ba ka SMB kam don jingtip ei ei ruh ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu jong ka sorkar bad kam don jingtip ruh halor ki 200 ngut ki nongshong dukan madan kumba la pynpaw da u Myntri. Ka SMB kam don jingtip ïa kane, lehse ki dei ki bahaïing u Bah Paul Lyngdoh, ïa kata ngim tip, ka la ong. Ha kajuh ka por ka Kong Biolin ka pyntip ruh ba ki don haduh palat 5000 ngut ki nongshong dukan madan kiba la dep pynrung kyrteng bad ka association. Ba jar jar, na ïa hla, na ïa pynwit ïano ïano, ïa leh la ka dukan la jong, la ka kam la jong. Te mynta nga da ïa kren hangne. Te ym don problem ei ruh em. Na ïa tieng, na ïa shong suk, na ïa tieng, na ïa don ba wan ïu. Ka jingkren jong Bah Paul ka long tang ha ka lyer ba i la dim. Ni kam ïoh jingtip ei ei tang kata. Ma kata dei tang ka jingthmu jong u Paul Chalenden ban pynkulmar jingmut ïa nga ïa phi, te ym lei lei re. Ïa leit shong dukan noh. Bad kata ka 24 tarik ka shong ka rai ïa phi, da phi kwah ban shong ruh ym lei lei. Tang ba um wan hi ruh. U shu mut, u shu pynteng. Ma, ïa leit noh. Sngewbha ki placard ruh khoi sa wan ai noh hangne na ïa rah. Ka jingïakynduh jong ngi bad i Bah Chyne namar ba ka dei kaba bha. Kam don kano kano kata ka jingtip ka order sha ka liang jong ka municipal ban weng ïa ki nongdie madan napoh Khyndailad haduh Motphran. Te na ka liang jong i Bah Chyne ruh i ong hi namar ba u Bah Chyne marwei ruh um lah ban rai namar ba kane ka dei ka don da ka TBC. Namar haduh ynda la rai da ka TBC, te tang kata hi kaba lah ban leh ïa kaba bha tam na ka bynta jong ngi. Te na ka liang u Paul ka jingshisha um dei kein ban kren bakla kumto dei namar ba kane ka shong ha ka TBC. U Paul tip shai bha ki nongdie madan ki la rung ha ka group jong ka TBC. Te hynrei mynta i Paul i dang kren thlia, i kren la long noh ba kren bieit. Namar ba kum ka jingïohi jong nga u ong namar ba ki nongdie madan ki mat shong ha ka poh shuki jong u. Ma un wan die madan. Kam lei lei ïa kata. Lada i wan ngin ïa pynkham lang ruh ym lei lei re. Ngin ïa shong lang hajuh ruh ym lei lei re. Ngim ym sngewpher ïa kata ka jingkwah jong i ban shong madan ba ngin shong shuki ma ngi ha ka jaka jong i dei ym lei lei re. Tang ba kato baroh khait tang ka jingkren jong i namar ba kum na ka liang jong phi ruh lada um kren kumto ruh long phim lah em ban die ban thied. Te ka long tang kata hi kawei. Te Na ka liang jong ngi. Te namar ngi kumba ngi la kren shai mynta bad i Bah Khan ba kam don problem ruh em namar ba kano kano ka jingeh namar ki nongdie madan mynta ki tip bha ïa ka aiñ. Namar ka aiñ ki nongdie madan namar haduh kat mynta namar ka survey ka dang sahkut. Ka license ngim pat ïoh, u Paul ha ka jingshisha um pat dei ban kren bieit namar um pat lah hi ruh ban weng tang iwei i symboh ruh um pat lah ban weng. Te na kata ka daw ki nongdie madan jong ngi kiba don hangne em, ym dei ban tieng, ym dei ban smiej, ym dei ban rit mynsiem. Phi dei ban shaniah ïa ngi kiba dei kita ki TBC member, ka rai ka shong ha ngi. Hangno ka jaka ruh kaba biang tam na ka bynta jong nga jong phi dei. Ka mut kata ngin sa jied ma ngi ha ka TBC. Ngi hap ïa ban shong, ngin ïa leit shano? Ngi kamai nangto, ngi thied khaw nangto, te ngi hap ïa ban shong. Ta kein. Ngi la ïakren shai mynta, kita ki 200 ngut ka municipal kam tip. Ngi kylli mynta, phi ïoh na ka liang ka namar u Paul u ong namar ba ka ithuh da ka municipal kita ki 200 ngut. Hynrei ka municipal ka ong ngim tip. Kata ka 200 ngut tharai lah ban dei kiba ha ïing ki kyndan jong u Paul ïa kata ruh ngam tip re ïa kata. Tang ba na ka liang ka sorkar kam pat ithuh hi ruh ïa kita ki 200 ngut. Kim pat tip re. Ka municipal kam don jingtip ei ei shaphang kata ka jingpynkynriah kein. Kata ka jingwan jong Bah Paul ma ki ki kyndit mynta namar kim ym tip. Ïa kata ka jingwan ban ong 24 tarik kim tip namar u Paul lei u la shu kren lamler namar 24 ka dei ka hap Sunday. Hynrei um ym tip shuh ïa ka sngi U Blei ne ka sngi paia u Paul um tip shuh.